ki para bungin baru bat ki perlu kat ki ba sengap ikene ke video ni ke por kum ke balang sesin ni wan ra pen jupi ya ke bible study ke ba yo sin steo bat ni da kerman ni duai bo blun kerhu pi bo pi cha score ni ke bible study ban mentang dang ye beteng ya ke ban ye pulis fan ke jing duai namar bangi pulis na ke bible fan ke jing duai ni yo ru ya ke jing song thu ke ke bangi de ban duai kum no ngin duai kum no ki breu ki jong blai ki ba blai usung bha ki duai ban hakani ka mentang si kani ka benta ka ban nyo fan ke jing duai ni nya pet biang ya ki jing duai ki bangi sem ha ka baning kong ha ka bible ni le pet lightly naki mentang ni ke pasau sure bangin beteng pat se ka wei pat ka phang jong ka jing duai ni ka teu ban wan dengan nyepet biang pat ya ki jing duai ki ba kini ki apartment jong ka jingan nilai i ka jing duai jong ha ka por ka jong sem u khon jong u kumno baki ki la duai nilai i ru ya ka jing duai ka jong abraham ha ka por u Yesai padu blai na menta ka Sodom te menta pat ngi nyepet ya ke jing duai ke bedai susu pat ya ke jing duai ke jong Abraham bat ki khun ki jong u ke jing duai ke jong Ishak ngamat bat ukseu jong u Jacob tegini ke dei ki kepatemen jong ke jinget u Abraham Ishak bat u Jacob bat yo blai da ju tibru da ka kerteng bolong blai jong Abraham Ishak batu Jacob tutung ini duai nyangu eme try ba me play pat kani kalat sesin kupa bangin yo ban penong gini Bible study try pening kisngi ki bukum gini ki bangi dan kamban yo ye ka jing start bat ye ka jing da ka jong me haki ki baro do de kerku ingi lembaga ni ka por try kerku kat ki bas ngap ya gani ke Bible study bangi inyo sisa try ya ke jing tei ke bakan jam sim bat kham tam kumno bangin su thu ya ke dor jong ke jing duai kan no ke dor jong ka kalong hoi kalong ke lat ya ke bangi nyo ban ya kren bat me play ku em terus ngau ku pai jing kerpat ni pan ini baru keteng Jesus Christ amen teman-teman ni pet pat ke wei ke jing ja ka jing em ke jong Abraham berkata kalau ngah kapor bau lalit sa no pat se wei ke jaka hakari kanan ka bakham mencuang ile pet kumno bu udang dan ha kitu ki jaka lum den re lalit sa pat ka wei ke jaka ka ba la tip kum ka sinong gerar ka bangila ban sem na ka testament ke brem ka kitab Genesis ka nong ka barfo but kata kapor ubreu bolong sim ya ketua thain ukuteng Abimelek te Abraham namar ba ulong nongwe ketua sinong te namar ke jing septing bayo ki breu ki penyap yu dani ke yeng kesem ke jong namar ke Sarah ke tengah jong te haba la kali yu do sim ki nong sinong om ke de para jonga hakawe ke liang ke de ka paran marka dei ka hi ka naka jo ka tenrai kalong hikum ka para ka jong Abraham tenrai ka dei ka tengah ru jong Abraham te namar ka ta ka jing smu septing bayo kumno usiem jong ni ka ri i bhai ka sara yo syapnyam te ula syom bade ka para jong bat kata kala mi ka jing so singa yunus em bo un khot ya ka sara bun nang ta ba un pen priang subhai ki bat hakani ke jing la junus em pat ublai sim subha nomor ba hapin dapet kal nong ba arpho kitab Genesis lan puli tu ka khot ga ba ar ong bat Abraham ulong sifang ka sara ka tengah jung kalong ka para jonga teu Abimelek usim gerar ulapha pat usimno yakasara te nomor ba hakis im hatu ka pote ya no ki bompat dei ka tengah jono ki ju pha ban sim lada
ki ibit ban penong tengah you know dan rei ublei sim la aitia yo news im Abimelek men miet ula yo e kajing pot sniu bat kajing maham ka basir khain ublei ba de ban kata e sara nomor ba kadai ka tengah jong Abraham tu Abimelek ula kendit bat ula ya keren ba ublei ong ba nomor bo Abraham hi ong ba kadai ka para ka jonga ka sara ru ong ba udai men jonga yo Abraham tu ong na ta ka daw ba na sim tu hadian ublei ong ba men pen phai no eka lum gupta men nyap sia bat ka yeng ka sam ka jome tu gumta Abimelek ru de brio ba shifting ublei da ka jing sung shifting da ka jing khnyo la let no ka sing ba bud hi bat ula let ban mudai yo Abraham ong blei ba mele kat kani ka pop persa nga te hoat ka jing kren jong u bat ublei men miet u ong ru yo ublei ba hoat ngam sim pat lakta ya ka sara te ublei ru ong la khang ye men ba kta ba menam le pop persa nga tingi ne ba ublei ula ban yarap yo brio u ba shifting yo ba unum le pop persa yo te kata ka de ka jing kerkhu ba unius em jong ka gerar uni brio ba katang Abimelek ula yo no ublei bat ula let im dan rei jo ka por ublei u kentui u tu ka khat ka banyo wong ba Abraham le kum ta le pen phai bat bo Abraham unyo ban duai na kam ta jomi te gru khat banyo ga yithu ka ta man ta te to da aino pat ya ka tengah u tau brio na bo long no thu rupa bat unyo duai na ka ban ta jomi bat men yo im Ndila damam da aino pat yaka to tip me basisha men nyap no mamie bat baro kat ki badai ki jong me kata ka de mo jing maham jong blei ha ka por men miet ha ka jing pos niu teu niu brio ulalit Abraham bat kumta ula penpau ya ka jing dom jong Abraham ong blei ba me thok enga tu Abraham ula batai ong hakwe ka liang ka long hi kum ka para ka jonga dan rehoit ka deru ka tengah ka jonga tin hadin ka tau Abimelek ban longkum ka jing kwa ban yesuk banum dan pat kano ka jing yawit ai ki jing ai sung bha yu Abraham kum ka dak jong ka jing siu kliang na ni compensation te hoit ban lat na ka jing kano ka jing sempat ka jong blei ya ka yeng ka jong Abimelek Abraham ula duai te ga khat ka bakhat nyo ge thu ikani anda kan tau Abraham mula duai ho blei bot ublei ula penkhia yo Abimelek badi ka tengah ju bad ye ki sakri kan thai ju te kila kha khun ru de na bo try ula la set khop ye ka kpo ki kan thai bro ka yeng Abimelek na ga menta ka sara ka tengah Abraham tingi ha jing sia bo blei ula sedang ban seneng yo Abimelek ula penlong bakinam la ban kha khun kinam yo khun kini ka yeng ka sam ju na do ka tengah ju na do ki sakri ki ju kani ka yeng ka ju te dem bo Abraham ula kong yo blei ula duai na ka benta ju Abimelek ublei ula jawab ye ka jing duai ju Abraham bat ublei ula ai pat kalat iki bakin la ban kha khun tingi ni ba ka jing duai jong brio jong blei na ka benta jong ki we kalong ka ba trikam ka basiso haba ulong bajan yo blei tingi ni ba Abraham hiru ulet bet so blei da ka donot ka basngur baru blei ru ula sung ba ban duai na benta jong Abimelek but kabasngu pula ni rongi i ba tu khot ka bangila puli haswa bo blei ula ong lupa yo Abimelek bo Abraham unyo ban duai na ka benta jome te parabnge ki parlok ni suthu nang ni ba kum ki banget ho try jisu ni don ka jingkit khli ban duai na benta jong ki we om tang na ka benta yeladi but hot unyo Abimelek ladangi supet nang ni ngimtip lau long ne ambu itu yo blei ba im ndrei hamba blei la kran yo men miet ude brio pat ubadan ka jing septeng burom yo blei bat ka ek bo blei ong yo marmar
ula pendap no hagas singi babut tengi inang ne bu bleu sum bha ban kerkho yano ru ki bayo snow ye khtin jong blei bad da gajing septing buram yu blei ki le ye kata ka bu bleu wong baru bleu penni pat ye gajing kerkho su nomor ba ki sakri ki jong blei pan ki duai su na kamenta jong u lani kumne ka kes ka deu Abraham u duai na kamenta jong u tekani ka dei ka wei pat instance jong lani ka e ka bangi ye gajing akran jong breu bad u blei gajing duai ha ki por ki badang sedang jong history jong breu ha ka por ke jong Abraham but abangi ya terter ni puli ke ni kitab Genesis ni ibadin u Abraham ula yo ni kun kumbang ila puli men semteu but ni kun jong u bek ai kateng Isak bana hadin katau Abraham dalaya ka por ula lang temen kadba ka sara ka tengah jong pat ru kala nang temen bat kala khlat no de kala de ka por pat bu Abraham ula de ban perkhat nam tau jong Isak habu perkhat ya ka jingnon kam jong ha ka song man ula ong yu sakri rang ba jong bon ni wat ya ka tengah na ka menta jong Isak na ka ri na ka ba ula mi na ka ri na haran haka bakidan ki parasnong jong ka yeng kesam jong ki bahayeng masam jong hangta te bar unu sakri jong Abraham breu ubam pat jepoi seta ubale se umpat itho ino hanta ndoi namar bole breu ubal sakri hok Abraham ula kongo yak e bo ula ong kanrat ban amtang bo kongo ban wan ya kata ka ban nong ka kurim ka jong Isak ka ban nong ka breu ka jong ndrei uda danro ka jing sotho bode banwa ye ka jing kerkhu ka jong blei na ka menta bu blei kerkhu yo Abraham bagani ka jing le chu baga kam ka bala pha hu kan nong ka baseso bat ka jing tho chu ka long mde bo tambun yo pendat ye de ka kam ndrei ba kan nong ka jing kerkhu na ka menta jong Abraham tingi puli ka ni hoi kani ajing sia kade ke bakham shwa ke jingja tamba to kani kal ja kade ha ka por ka bakham shwa jong kani ke bungi umantan ha ka lenong ka bakhat phra ka dekhot ka ba nado ka ba arfuar ngan chupuli tang gini ar lai ti dekhot te hoi ke jing kren kade ke bakham jrong ngan puli ka lenong ka bakhat phra ka dekhot ka ba arfuar arfulai na sorry mde ngamut ka kadai ke ba arfsau sorry ka nong ba arfsau ke dekat ke ba khatar ton diat kidan gijing lat jonga khndiat agani gijing sequence to te ke dekat ke ba arfsau nong ba arfsau dekat ke ba khatar uni sakri jong Abraham ula duai kini kentian ki bau duai mo ngan pulih niat ta shwa jong gani ngan pulih na du khot besifo ban utau sakri ula sim sifo tli ki ut ukun ra jong ban ula lit no ban na ki boro ki bakham ha bade ukun ra jong halaga kti baru laki baru letno sekari Mesopotamia sekasnong unahor tegani gede kasnong ya kaba latipru to ka basdang bangi puli menswa kum kata kasnong haran te hakipor ki bamentaru inang yo snoi gani ka kateng Mesopotamia kabala ringi pet mentah kamap jong ke Iraq kadan ha Iraq tamba lesi kamdeshu da kejuk ka kateng tendrei haduk kani ke spas nem ke bala litru dang tip ya kani ke jakahi da ke kerteng Mesopotamia te nang ta lei thu ni ru hakat khot ke bakhat ar bo ni sekri jong Abraham ula duai ban ula pendam kho seo kita ki ut sebar kata ke snong hajan ke pukri tong lajan min hamar ke por baki juwan ki kenthai ban tong ula duai te ko try
ubo blay Abraham ukandrat jonga nakarpat ni me tepelat luit bha ya kalenti hakmat jonga hakani kesni batapan ya kajing na sbunyu Abraham ukandrat jonga hakmi ngayeng hangi hajan kani kapukri tong bat ki khon kan thai kitrai jong kani kasnong kiwan ya kaban tong tosya bakan jaru bakata kasamla kabangan ong to depan herno irau kiu ngakarpat ifa bangan yo di tiladakan ong to di bat ya ut jongiru ngan ai ban di to ai bakata ganong ya kabamila thu yo Isak usyakri jongmi banna kata kan ngan yo tip bamela peni ya gajing la sebun yo kunrat jonga tingi kani kade gajing duai ka ba phla kawai kalyang gajing duai ka ba upan na ublai longkumba rengkat bat kedang hagajing syau let ban wat ya kata ke beliau ke bandung ke tengah jong Isak ukun jong Abraham te ulet hakad por janmit ndala poy ke snong haran ula syong ta bat ki ut ke jong u kita ki sport li ut bat ula syong harut jong ka wei ke pukri haka bagi juan tong kini ki kenthai jong ni ke snong te namar ba itho eno te pan bet da kadak no play ong balada ngan pan na gano na gini samla lada kadai kata ka bakloi ya kaban ai bat tang kataru ka ba kloi ru wat ya kaban ai se ki ut ya ka te kamat ba ublem pan scam da kata bakan dai maka kebriu ka ba legit nam tau Isak bat hadian kata bat bon seli ekren ka yeng kesam juga te kombo la duai bat marsen dak kata kajing duai ju kala jahi bakawan ke Rebeka ke badong sipara bat laban ke khun jong Nahor bat ulale kum tau lapan kala ai bat tangkat taru ndrei kala terwaru ban ai yaki ut ki jong ki ba ula bu entah hajan ula pendam entah hajan baru resim bagani kade kejubab jong play manang tau sekali ya yang kesem jongka no kesa bat karu habadin bola request banyo kerja kesa yang besar kalau khot yu bon wan sin jongki bat kumta kala li yathu ya yang kesem yu kupa ya kami ya ki bahayeng yu men jongka bakateng laban bad hagani kejing yakren giru kila sukmen te kila pha yu bon syong yu syakri jong Abraham te bat kila perkhat ban lesdang ban sei ka bam gadi renu syakri jong Abraham wong kat bangampat yo ban yathu e ka kam bangawan nganam pat bam bat kum taula yathu e ki ka jing thmu bu lawan bat giru kila pedang hun ni kata kejing wan kejung bat kila kloiru ban ai ya ka Rebeka bakan net sekari badan Abraham ban nong ke tengah khun jung Isak te kata ban ci on ko la dafi ko ban puli bnya kadai kini kal nong ba sau jung kitab Genesis de nang ne ngi I se ko pan ker kom baduai uni sekari jung Abraham ngimda yo snu than chang jung di tang kini ka por hi bala tho chang jung hakar kom ko kham kerpang benrani I bo de ubreu ubasania ho try kumba kundrat jung Abraham dong basania ho try ho Jehova kumtaru uniu sakri jung Abraham ude basania ho try baru usung thu ladau de ubastat kan no ru nomor ude ubala khamrang ba ni sakri jung Abraham ada ustad hal de kan no suthu bagam de ka kam ka basuk udan kam ya ka ban yo e ka jing shai no blai habo jit ban ong hanu sipanggani ka kam bawan
te ban ngi I namar ba ulale kumta ba udawa ya kajing shai no ublei ro la sum ha ban juba bat kam sim da sim pori u ndre la yo e juba no sen tang hadin khan get por ni kum ki brio ni don la ki jong ki jingkit khli uni shakri jong Abraham don la ka jong ki jingkit hu ka kam ka jong u bat ka bakong san yo u hi ka dei ba kai ka bau kunrat jong Abraham pha unyon pendap ban om tang man pendap ndre bakan long ka paseso te mangiru ni don lagi jong ki jikit khli badang ki por ke jing im ka bangiyo ikini ki jat kam ki ba teng kam de ka basuk yoni shakri kam de ka basuk man chulit ong hanu ban terwai anu ban ong kloin em ban long ka tengah jong isak ban I ong ki kimi ki pa ban ong pi kloin em ban pha ya ka khun ju pi ban ong ka tengah isak kam de ka basuk tibat mangam firu dan ki por bangi hap bani kendu kum kini ki jat kam nimla ban sungthu ka bangi de banna kam de ka basuk ini ban jit apeng ki babon ki bangi hap ban jit ban rai apeng ki babon ki bangi hap ban rai tenrai la dangi de ki breu ki bada ka donot ka basngur ni leit akhmat jong blei ka malait nu shakri Abraham ban ong blei ban pan u ban penshai khnang ba kanu ka decision ka bangi sim kanu ka jing rai ka bangi sim kanu ka jing jet ka bangi jet bukan long ka ba ya dei bat ka man ka jong blei kan long ka jing kerkhu kan long ka jing ai boringi bat ka jing ai bor ki wei kan long ka jing pendap ka jing penmi so ki kam ki bangi trai teman la ka sngi ha ban jet man ka sngi ha ban rai ki jing rai bateng teng kilong ki ba mdadan ka jing kta ka babun teng pat ki don ki jing rai ki ba kta sibun ki bala ban lam se ka badei ki jing kerkhu ka ba khrau ni teng pat ki la ban long mar khong pong se ka jing do ka ba khrau te haba ni wat ya ka jing lam jong play man na ka step habangi khim step ba ko wei na ka jing kerpat ki jong ka long atrai to yelam minga to pensai nga habang ham ban sim mi ka no ka jing rai ka no ka decision bang yong ktin pareng habang ham ban jet ya ka ka bang ham ban jet apreng ki babun ban jet ka wei na kita to pensai to yelam minga bang na ban jet ya ka be dei ba ka mon jong mi klempep ublei unjubab ya ka bakum kita ka jing kerpat sungur khmat jong blei da ka jing sungrit ban min mat ya ka jing seiso ka ka bangile kalong ka basuk ingi kum ki breu bangin klet ya ka ni wat la dangi langit hau blei ngi la ong bangi long ki ba bud ya ki jing hikai ki jong ka bible re kalong ka basuk ba ngin shania hala ka jong ka jing sempang ha ka be dei bat ka bangi jiet na ni ka bangi rai te ki jing ya din ti jongi ki ba selendat ki ba sen nangi se khmat ba bon ki song ha ka bangi jiet menta bat ka bangi rai menta te kalong ka badan kampalan bangin yo ya kata ka jing sungrit khmat jong blei ban ong trai to pen I hanga habang ha ban jiet ha ban rai kanu banganum le tang dala ka jing sempang dala ka jong ka jing I te ka jing sarong jong breu teng klet ikini ki bat sababi pat hadin ni sapoi ka jing ong pat ong la bakla banga jiet kumta lani banga bakla nga rai kumta kanu ka jing jiet ka jing rai jong I ka jing em kala bandai bakalong yang mosam kala bandai ka kam ka jam kala bandai ikam ibat tang siporo lani ki kam ki bakrau ki ba dan ka benta ka bakrau ki jing jumi tingyo jing kai na gani number ba ublo la sumbhaban jibab yunu shakri Abraham but ulayo ya ka jing bet na ki kimi ki pa jong ka Rebecca bannet ban yalam no yu ya ka sekari basa Abraham sari kanan banda la poi hari kanan
Rebecca ru kaladap daga jingkemen ba Isak udah utau brio ya bau beliau lejit benlong tengah jangka buat Isak uladap daga jingkemen bat kelalong yang kebadap daga jingkemen hagi sengi haduk ki por ki sengi ke jinglong temen ki jongki laki dan hoi ki jing kenduk jongki ki bawan ra ya ke jing susi ndrei kum kalong yang beliau la kerhu bat na kasingkai jong Isak lami sau Jacob pan utau bak yong kupa jong ki Israel de ngin se puli shu pan ya ki wei pan ki jing duai ki wei pat ki por ka por kam sha ndrei ki dan ki jing duai kum ki jing duai jong Isak pan adien ha ki jing kendo ki jing sem jong kum no bola wat ya khmat ublei de kani ka tayo ban wan ngin beteng pat ya ka ban nyepen ya ka wei pat ka phang jong ki jing duai bat kata kalong kumno kan bangi ngilai akhmat jong play ni kran kumno yo play te ngiyo ya ka jing kai sibon na ka bible ni ka benta tengin senang ni peteng te teng ho ni la ban pe biang ni ki benta jong ki jing duai ki bangi sem ka bible ka pasdang nomor kilong ke ba ai men sem ba ni i hang ni kumno bo breu ya kran ba play teng yo ngam nang duai ndrei bangi puli kini ki jing duai jong kini ki sakri ki jong blai ni sotho nang ni baki ki dei tang ki breu ndrei kumno pat baki yo mani kran bat blai markhman i kadai namar kata hi ka ba ka nongrim ka baki ki yang bat kadai ki jing ye jong ki ban ne chau blai te kam dan kam yangai phi ban nang agak tegur kombo ong bananang gombada ai training banduai mo hisngi jungi yusngi ka training le kai ru dan kam training bet dan rei ka training jung jing duai ka dei kasdang hi na ka jing dei jungi bat ublai uba ai ka training ngi udei hi ublai limbau man sim jung rei ka bangi dan kam ka lombai itu ka ka badan ha kani ka kam jung jing duai bangin sutho kumno bangi kran bat ublai tingin se pe chui gini ki banta pat ha ki tayo ki banwan to ublai on kerkhui ni wei pi wei balai don banta gini ka por bat phiru ki ban dang dan lagi jong ki kam ki jam ha ki jing em ga man sing ublai on kerkhu ni lam bangin la ban ne ki ba ye dei ba kamon jong blai ba wan ra ye ki jing kerkhu ha ki em nang ka sa lang ki yeng ki sem ki jong hi nta ka buram ki jong amen tengin tuai yang we me try se sin pat ba mela pli kani kalat bangin ni puli ka ktin jumi ka bai dei bat kani ka phang jong jing duai to nang hi kai ngi kan rat kum ba me mela pen i ngi lumba gini ki sakri ki jong me lumba Abraham lumba uni sakri jong Abraham ru bula duai kum no try bangiru inang yo ya ka men sim ka pasyania ame bat ka bawat yeme hakiki baro jong jingim jongi bangin pentip sami kano ke jing don kamru bangin kerpat name khanang ba try in mat ya ke jing kemen bangi yo banyat ha ka daga lenti ka ba me metmu yingi to sngo ko pai ni ke jing kerpat jongi to ma ki pop kin kam me sami na bangi pan gini teng Jesus Christ bara ka buai no ru to ai ba ke jing ai ke jong try Jesus kajing ba jong bleu kupa lamba kajing slok sim khui kina shongr hai lambat ni baro ki be don bata ka ni ka por lambat ki wei pat ki rungit ki badan hang ni bada kalen satlak ka pathai menta bada do alak taru amen.